Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Uba PK Chulat ubalong uway ni ki engineer jong ka office tray kam ka Meghalaya Energy Corporation Limited menta ka sngi ka khat santrik ubanaya yong arajar arpuway ula pensyai pa ba ki jingkeno persya ayu ubo udan kti ha ki kam bamsab kumbala pau ha kilat pathai khubor ha ki khindiat sngi ki long ki bumdon nong rim ai ruem ha ka jingya kren bat kilat pathai khubor uba PK Chulat ula kentat war ya ki jingkeno Badaga jo ko por ulo ongru baun sadang ya selok shwa bat umuktiar jong u ha shwa ban shim de ki waipat kilat kilenti ban modoi shiki bor jong ka an persya ye kito ki bela don kti ban kenno persya yu u bo udai ubadan kti hakikam bamsam Hagani kasngi uba Chulat ulapan benaru banado kasngi ba ula no ru ye kakam kumu president jong ka coordination committee of registered MEECL employees association and unions kabalong ka way ni kikinhon jong kinong tray ka MEECL kini ki jingkeno kilawan halor ki kamba ngapen tray kam hapapor bangadon kumu senior malong kumu senior electrical inspector hapo ka inspectorate of electricity Kabadairu ka State Designated Agency of Energy Conservation haka state jongi kaba ngitip hukum ka MSDA kani ka MSDA ka patray kam ya ki program jong Bureau of Energy Efficiency hakur kom ban sapriang chagi paiba ya ka kurkom ban kunai ya ki boarding Ngapa pun pensyai kendit halor kini kino ke Inspectorate of Electricity apor ka pentray kam ka float igitanda ro dakaba bu yakini ki notice inviting tender haki notice board but hak cukup por ka publish ru yaki neki notice inviting tender haki website lembaga NIC kila keno ba hapor banga publish tender ngamju ai yaki neki notice hapor ka website ani tu ipi kani ka print out na ka website jog NIC kapan i ba kini ke ki jingkeno kilong ki bomdan nomrem namar shisha hapor mi float tender ngila ai kini ki tender hapor ka website har kom pentri kam ya ki tender hapor ni ka inspectorate hapor ya ki tender ki hapor sampai hoja ladon ke committee departmental committee Kepentup your senior electrical inspector, deputy electrical inspector, supervisory assistant, but financial accounts officer. Kum member berai ye kini kita ki baret ki bahapo sampai hojar. But kini kita ki bahe kam he sampai hojar. Ladan dak implementing committee. Wala chair dengan additional chief secretary jong power dan principal secretary lane commissioner secretary but haju upor la don ki member napok finance napok NIC well engineer napok ka MECL but haju upor senior electrical inspector ulong kumu member secretary shwa bakandi committee kan rai ia kan tenda kirkom ban float tenda la le Harukom berbeda. Cucu apa ban pensyai. Ban split yang tender jing sisya kalong ka normal process lada le ka katkum ka board la pensyat how head of department. Senior electrical inspector ula dayu head of department jong ka Inspectorate of Electricity. Kini kirukom split yang tender kila jule ru hakiwe department. Kumju apa MECL. Halor kajing ai tender multi crore kamut deki 4 crore ar 4 crore multi kamut more than 10 deki 4 crore
ya kata MIS Mrs IS Enterprise ngakwa ban pensyai hang ni bahaus nam arjar khatlai adu lehuwe trik march arphu khatpra kapisa bala penan kam namenta ke LED demo project kelakot syaka san pusau point wave sun lak nagandi kapisa kumba khandriu point pra la penan kam banle yaka LED village campaign hapok snang mau penthi kabala pentri kam do Mrs Karma Enterprise yaka ni snang la je daka MECL yaka pisah ka batam nakani basa sa life punyo 0.26 lakhs la phia eka bat pendan kam ban demonstrate yaki street light bat ki luminaires hagaju ko por la le ru ya ko wega village campaign ka ba kot shaga si la api wajar yakini ki demo project la le dalai tali ki farm but ngala phai RTI po inspectorate ban tip bakat no kani ka IS Enterprise kala pentri kam yakini ki kam pila ban ui hadu menta kidam dan kidak kishin kini ki light ki bame hapo civil hospital hapo children hospital po Ganesh Das hospital bat hakalim tish badrung hapo ga negrims la pentri kam dak ni MSDA nabantawan pensepiang yakini ki message on energy conservation nabata kumno ban kunai ki boarding bat bantengkai la pendan kam hakini sangsnam la pendan kam kumba arhum khandai la tengka la pendan kam bika haki road show haki publicity but awareness campaign haki kot kubur kum jingles haki radio nangta ban print ban sam ya ki pamphlet namba ki leaflet ki poster ki banner ki boarding ki board standees nangta sakini ki guidebook nangta ki kena school but shushu ni la shnaru ki kartun kalendar badan diki message halor kini ki kubor kumno ban tengkai ki boarding pin i hang ni audit report boro san sedam ni audit report bulale dau well farm jong chartered accountants kabala day register reputed firm kalau ai ya ka certificate ko angkum ni in our opinion and to the best of our information and according to the explanation given to us the said account gives a true and fair view ya kena kaju kalau ai bersan senam hadu nadu khatlai hadu senam khatra ya kena report ngal aban ICP la pi kwa la ban pek bar hang ni kala don hang ni kat no pisa gawan apa inspectorate bat kat no la pentrai kam halon ke jing jing keno bang la pediang i constitution ki la pen he shadu balak kat shadu transport sopo nama tau prawat bal bat la pen he hadu andu spa tengka naga dor kepada hayo bat ka ju por la pediang ri ga constitution ka ba ar pra hajar ni spa jongka hendu po what street light kepada hayo kumatang khat praspa yang kini priceless kebang ladon hanga kini syai kita hang ni kini jong baja semua yes kini pimpe ni LED 8 watt cool light 895 kul praspa kane rosan pada haju upor kini pek tak hang ni nabata kini ki 60 watt kedor kalapoi syaki arkunyo hajar kumta kini kijing kino sisa kilong kibdan nongrim damun susu kijing kino halor kijing aikam yo ba ni deman sulet kikamba idei parajonga aku akan percaya ni bai parajonga de hunbat sulet emperkat sulet handai indai ini deman sulet hot ni de syukur
but andre ngide nga shnong baper ngimde la ju shnong ya kam yu jong u la ai u bantre halo ki kot kisla ki ba udan shushu la don ka jing kno bala thung ya iwe ta I ayan la imsu kum specialist hangtai ibadai ru la kam ru badai lok jonga ngai thu pi ngami thu yei tai ayan la imsu but kekme jong khun jonga kam kerteng jonga kam dei ka ayan la imsu hajing sisha ilok jonga imju la shibla trei ru hapo inspectorate of electricity kadon ru kajing kno ka bajur ha skawai hakaba laom ba bahayim jonga rengkat kajing dei ba nga jingdon ti jonga ngila supply kitiar bonjak kum gipol hapo ke MECL hak kerteng jonga IS Mrs. IS Electricals kanero kam shong nomrem namar ngala one support material management jong ke MECL but ngala wat kijing sha but nga tip ba itry jong ini jong gane ka farm Mrs. IS Electrical ide ikong Indira Slong but nga ngam dei thu setia I kadai ga xerox copy jong ka application form bila apply ban renew ya ka registration jong ya po MECL hangne pini shakda Mrs. IS Electricals proprietor de Indira Slong shu ngakok manong nakapor bang don hapok inspector of electricity kum senior electrical inspector bat kum hep jong ka MSDA ngala persang kat banla banga penya ya kita di program jong ka Bureau of Energy Efficiency bat pensafriang ya kata ki message lane kumno bagi pai ba jongi kila ban bungkai ya ke boarding and namar bang la tishtom hausnam araja ka pra ya ka maghalaya larang hakmat jong baro mungkin North Eastern State hak energy efficiency index hak sisha nila jamu shahmat jong ka tu kan ki state bedon shabab jong North East ya kan ka khubor bha la print ha we ka khubor haslom pangan ip ngadon lo out hakaba top state first among any states in efficiency index namar ba ladam kini ki jikno ki ba pher ki bam dong rem ki bla mang berdamage ya ka reputation jonga but ya image jonga nga labu ahmad chopi ya kini ki baro ki data ki badan ki audit report kini ki print out kini ki price list kumtang la persang ban itu ya pi ba kini ki kena baro sisa kilong kimbom dan nomrem handai kini ki kena baro kila tapat ya kaburam jang ka korma bat kenomrem bakayen denam ta kada on moral ground nga herno penherno ialadi naka post jong president jong korma akramen ru baki wei ki basha kunno kum kini kon kin shiming ne kum kunuksa bat kin le kumju hakini kisnam kabang don kum president jong MEA along president kum joint action committee but ngalong ru president jong ka sikorma hakini gi ki blai ngila shim benta ki skin nak benta ban permit pen bahaya ya ka MECL ngala shim ban menta ka sngi ngala ban ong ba ha ka MECL amde tamanga bedan hande ki dan palak tam ya ki lais pa ngot ki PK Shulat